ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Chief Executive Member Jongka Khasi Hills Autonomous District Council ubak peniait sings im. Haga arpunyu tarik unailor arajar arpulai ulapan syai ya kejingkeli balabu dakaliang yatai halor ke cut motion. Kabayadei bat kejing yok bha pisa Jongka Council naga Ministry of Finance ke Sarkar India. Ulai itu baka bha baka Council kalayo jingirap naga benta ke Development Funds. Kadai lembaga 15th Finance Commission kabadang yo tang nang kabentau snem arhajar arpo bat arhajar arpuai bat arhajar arpuar kata Jongka tight grant kat baka untight grant haduk menta 4 shimla yo AA ula ong ru baka council kan sayo pisa syu nang kabenta ki song penroy lembaga 15th Finance Commission te kum bakalong nakaliang gajungi hadu menta ka fund ka bangi ngidang yo ka bolong kalan jingerap na ka menta ka roy ka par ka development fund lingba ka 15 Finance Commission ngidang yo tang hadu senam arjar arpuway te arpuan ngidang yo tang ya ka tight gran kat bai ka untight kampat yo te kani baro ka badang sa ka fund ka jungi hadin bangi la yo banlum lang ya baro Arteli District Council kata ka Jainti Hills bat ka Garo Hills Autonomous District Council ngilalik kendu mensimbenai ya ki he nongelam po Delhi badipet ya ka Ministry of Panchayati Raj bat ka Ministry of Finance bat ondang ngilai shong meeting ngisayo ka statement kani ka statement ka peni ya ka jing ka pisa ka badang sa ka badi ben pelai syaka District Council ka jungi bat kini kiwei te tang na kamenta ka District Council KHDC kabasa ban pelai kalong arspa krur na kamenta ka Development Fund lingba ka 15 Finance Commission but hakani ka 15 Finance Commission ka kentup ya ka tight grant but ka antai grant ka tight grant ka batho take kat kum ka guidelines na ka 15 Finance Commission bakin betha ingi ban ai kinunu ki proposal ki bayadei bat ka umbam umdi ka khuit ka suba ka health sanitation bat kumjuru habaidei bat ka health bat kiwei te kam sya baling ba kani ka 15 Finance Commission tight grant bangin pendon kam kumya ka construction of building community hall ani kiwei te ka tight grant ka mamut be take tang ya ka namenta ka jingkhut jing suba na kamenta ka health solid waste management program ka jungi bat kumju ru na kamenta ki ka ni ka health sanitation ka baken thup kumi ki public toilets nang ta ka baken thup ru wat ya ka umbam umdi hakani ka tai grant kamut ka umbam umdi ka scheme ban pinpoi shi kishnong da dari kishnong barit na bahe kat ke badan ke projek bakishnong kipan jingirap nangi ngila ben ailing bakani ka tai grant te ka antai grant pat kadi kani ka grant ka bangila ban penenkam hakanu ka rukom ka bomot ka jing penenkam ka jungi ka long ban shnai ki plan estimate nakamta kum ki ying dorbar shnong ki office dorbar shnong nangta ban shnai ki school building hakishnong repair ki constituency repair nangta ban shnai ki yo yakini ki council market nangta ban shnai ka office jong ki district office hapo kini ki santali ki district jong council nangta bandan ru kini ki jingtei habaidei bak kani ka wei ka bangi la dan ka jingtmu menta bana kalian ka executive committee ngila shim ya karai ban shnan yakani ka traditional musical institute kabumut kanu ka put ka tem tenrai jungi ngindon lingba kani ka institute mut lingba kani ka institute ngin sya iki samla ki beransap ban pentibit yala dia ban hikai tem lan dia ban hikai syat dan dia ban hikai ruai kat kum ka riti tenrai ke jungi kum ki khasi
te ling ba kan ke institute ru ngila ban te ya kan ni ling ba kan ka antai grant ke bangin yo ka 15 Finance Commission te kumbala kan thup lang baro ka barang sa hi ban pelai ikan ka fund ka long kumba ars pa kror tam duna khandian te ka ba ar pan ha ka bidei ba ka jing pentre kam ya kan ka 15 Finance Commission nakaliang ka Sarkar India kala berniak bahamentar Menteri Kam Jungki Council kenang ba kajing Menteri Kam ki project kin dep hakapor babiang badru kajing ai ki utilization certificate UC kin yo hakapor ka babiang ka bangin ai te namar ta kadau kila wanra da kawai ka jing betha shangi bangi dan kam ban Menteri Kam ya kan ka Igram Swaraj portal kani ka portal kala yarap hayangi mentang namar yiki plan estimate ki jungi ki bangi la de penkre na ka office ya ka ba nakal yang jungi ngin upload hakani ka portal but nakani ka portal ngin ya don ka jing ya tip lang bat ka District Council Affairs Department jong Sarkar Jala Meghalaya bat kumjuru na ka Ministry of Panchayati Raj hapo Delhi te hadu mentang ngila ya Menteri Kam bahala jan si benai kini ke portal but sungkemen ba halor ka jingi kendu jungi ki lightly ki District Council Delhi mensim benai na kaliang ke ministry kelas ngap kelas ngoi ka jing kerpat ka jungi ban pha ki brio jong ke ministry ka badai hakani ka benta but ngila yo shiti but kilapoi menin ka singi but menta singi kelas sedang ka jingi lang kebakum belabu arpunyo bat ratrik nam tabaro lai teli District Council ringkat ke DCA department te kajingan jong kini kibrio na po ministry kan yarap hayangi kawai ka dika jingya dei hapadeng jungi bat ka Sarkar India kala nang khamyajan kabaar pat karukom trekam kala khamjanai mentah kamlong shu kumaya trekam bor shikata long manual mentang ngila ya be shakata ka juk digitalization mo kata ka juk ka science and technology ka bangila penenkam daki core keyboard kat kum kajing start science menta ban penstat ikam te kermen bak lingba kini ki sinjam ki ba kum ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ringkat kajing trailang ba CM jong ka Jainti Hills CM jong ka Goro Hills ngi la ban penwandur ban bu ya kata ka sistem ka babiang hadian habut ru kan long kajing mentoi ya ki ban buat pat hadian jongi habe de ben Menteri Kam ya ka council nang ni shikmat khamtam habe de baka lat kampen roy lan ki development bagi ki way kani ka kentup namar ba phi hakani ka Igram Swaraj portal ni habban don lang naki officer level kabomot ngi thung ye joint secretary finance bandon hakani ka committee nangta u SE bade but u engineer but executive engineer bade naka engineering wing kindon lang but way part naka IT department jongka council kini lai kenhun ki don lang hakini committee but nabaro kini council ru kini hiki ju ki nongerap ki jongi na council ki deban ya don mentah ban la ban Menteri Kam kini ka Igram Swaraj pi mensua kasuan be ka sanction order la sanction ya ka District Council Khasi Hills pi ka ratio ban shubu menta kawan ka fund syaki EDC hapo Meghalaya kawan be shubu 6 crore te ya kani 6 crore ngi divide ha ka ratio khandai nyo batlai khandai jong ka HDC nyo jong ka Garo Hills batlai jong ka Jainti Hills te hapadeng kani ka ratio ngi phya kani ka fund ban poi shingi but ya kani ka ratio la pe kat kum ka population kat kum ka jingbun brio te baru shikata habide kini ki jing pentre ya kini ki schemes shwai ka arjar arpau kadon bitang ka sanction order bawan hangi ba ngila ban Menteri Kam kat kum ki guidelines ba belap tha namar ba kadang long offline ngidang ya manual te baro ki project ki estimate ngidang le manual but andala dep ban Menteri yakini ki Kam ni certify but approve na ke isi but andala dep
nakaliang ka isi ngila pan UC naki contractors naki beneficiaries baru la countersign deki local MDC but la pha syaka DCA department but na DCA department kisap ha pat syapo ministry syati online te ka kham shimpor te hinrei kumbalong menta hadin bla pentri kami kanika igram Swaraj portal ka jingmentoi ka long ba penstat bahai ka kam penstat namar ba what iki proposal ki bangi dang mud ban pha ban ai ki scheme shikishnong ngila submit lupa ngila upload lupa ki proposal hoi ka shimpor hinrei ondal ada approve pat yakini proposal kam shimpor shu ban yo kini ka fund te kumbalong menta shen how ni ubanai Oktober tang kajing mang kerpang na menta ka council ka jungi ki HDC undunai ka arspa krur ngin yo na kalian ka jungi but kumbala batai mene abidip kani ka fund jong 15 finance commission kan dan kumba ka antai ba katai kran ka bangina penakam Lo kan expect dua dengan apa? da kumnum no ni benai Oktober shwai ka puja syuti puja ngila la ben pentrikam ini Kan lo try ga tai kaniga antai kaniga. La jan marsiteng ha long kala bentam duna khniat ni kadadon la kajong pak specification ya katu te tam khniat ajan marsiteng he te kamut ka council jungi ka ba khaddu bangyo pisa di tang house na arja alpo arpo we te nad ni ki lais nam tam mundan fun Kai try ga ba ngla nang namar ba kasuki rukom trekam namar ba ha ni hap long aktif hap ban treshtom bat ni hap bu ya ki ki kam ki bangin tray ban pendap apo shi benai apo ar benai apo lai benai ban shwan ha council ban shu up bit tangki file ni ki officer ban wan ba pin sign file kampoi shi shi ndrei hak jingtrai kam mementah kani ke isi batmai baro ki em hadin bala shimti lai banai menshwa ngila khot review meeting ya baro ki department ba pher hadin bala yo khot ki department ba pher bangin ya kenduk lang ke jing duna ki department ngila yo banya keren ya pliu jingmut but hadin kata ngi sutu ba ke bangin de ben shime karai ben pentulun banya stat ikam tingi ngi sutu hai badan jing duna ngi pendap ke batam ngi penbiang te menta kala ong no kala yai pa kala yai smooth ba kalong ka function kala pet pa